Hello, kuble pe baro ke ba pe ya ka video such sen updates nga behind page ya ka channel. Te ha ka video ngan pan e ya phi ya ka e ka ba nga le hapo katayo te ale wan bat nga te nong kong e nga bo alarm na mar ba nga la ban ke the a ka por ka ba beng na ta ka daw nga bo alarm kom ne man la ka step na bangan yo ban ke ha ka por ka ba beng te nong kong ha ban ai ngo shwa yo ble mo te nga bo ching duai na ka banta kasngi baro shisni te pe yang ne nga la de play ka ne ka ching khang te menta pat ngan le saya ka meditation bat yoga te kane ka de ka technique ka bang shai follow namar ba ha ka por ka bang klem le exercise nga le no da ka yoga bat meditation namar kaya rap ha na ka banta ka mental health ka jonga te khamtam pan ring man sem kumne na tawan pan her man sem kumne ka yarap shisha ya ka mental health ka chonga te menta ngan stang no ban le saya ka ne ka household work chonga te hang ne ngan le no saya ka ne ki kam yeng chonga te ha ka por ka banga light por kum to nga sngaw tanat bha ban thung santiu ban suma santiu te kumba phio I hang ne ki ne ki deng ki santiu chonga kila yap kine gisla dengan ot no yaki nang tabat ngan site pan khu yakine kisintiru namar bala tingit palat te mentang ala deb ngan site no hangne nang te pat ngan nyat no yakine ka yeng namar ba ngam yo por ban nyat yeng ban pan khu yeng man la kasni man la ka step te nga shat pan khu tang lai sen shit yo te mentang ngan change no sa ya ka bed sheet nang tapat bat pillow cover namar pa shisien shitayo mo ngi hapan pankhuit nang tapat ni hapan side no iki bed sheet nang ta ngi hapan change no da ka bakhuit te hangne manta ngan change no sa ya ka bed sheet hangne te ya ka bed sheet bat iki jain jonga ngan side no shi bed te menta ngan change wa ya kane ka bed sheet hangne te mo shi sen sta yeu ta ngi hab ban pan khui hi te namar ba shi ta yeu ta la ja bo hi te ngan change wa nang ta pan ngan cover nang ne na jrong ru namar ba ngadon yeu neu comforter cover te menta ngi claim use comforter shane namar ba la shit palat te nga use tang da ki that ki ba stang te nga use daw ne comforter cover te nga cover no kumne te manta nga dang arrange wa hang ne ha kamera thia jonga te ha kapor ka banga trai kam kumne nga sngaw tanat ha ban snga be ki sor jing ruai khasi ki gospel song nang tapat ki jing ruai khasi jing ruai panar bum to te nga shat snap kumne ha kapor ka banga trai kam te menta shwa bangan tho iki plan ga jonga ngasngau tanat bha ban tho shwa iki plan te ngasngau tanat bha ban plan shwa mo ya kasngi ga jonga ka e ka bangan le te amde ra tang ya ka taru long ha bangasngau long logum to te ngasai tho mo ya ka e ga bangasngau ya ka e ga bangadon ha jingmo jing prakhat jonga ngasai express mo ha diary jonga nang tapan kane ka yarap yanga nam tapat ka kalongkum ka best friend ga jonga ka banga la ban pau ban express ya ka e ka banga sneu ya ka e ka banga don ha ka jingmo jing prakhat jonga nang tapat phiru lada phim pa ju sdang gumne sasdang no ban the diary nang tapat sdang ban tho namar ba sdang ban tho no ha ka kten phareng no namar ba what page dane what sngaw le rai nya la de na mar kane ka de ka best friend palong ya kane kum ka best friend ka jong phi ka ba phila ban tho ya ka e ka ba phi kwa ban tho mo te manta ngala dem nang ta pa ngan site no e ki de ki jain hang ne te ngala de ban site jain khandet te satang ki ne hi ba dang sa te ngan pandep shiben te manta ngan arrange no yakine ki outfit wear ka jonga ki work wear ka jonga kine ki jain ki banga phong ha ka por summer te ba shit palat shane tengi pandon kam dagi
kurtis ki cotton kurtis kumni namar ba shane tengi i la ban phong da ki formal ru ngi la ban phong da ki kurtis ru ngi la ban phong da ki sari ru tamba ban phong sari shane te ngim la re namar ba shit palat shane te nakata kadau nga shay phong be da ki ne ki kurtis nang tapat da ki formal kumni te ngan arrange wa hang ni pe philayo i ba bon bha kine ki kurtis chonga kide ki cotton suda te ka e ga bangas ngau tanat chane yam kalong ba ngila mo ban phong ya ki kurtis ru ngila ban phong formal ru nang ta ngila ban phong sari ru te ngas ngau tanat ba ban yo ban change kumne te manta ngan le no saya kane ka skin care routine chonga ka manicure and pedicure te shwa bangan le ya kane ka manicure and pedicure ngan prepare no shwa ya kane ka mask haden bangala dep an le manicure and pedicure ngan apply no ya kane ka mask te kane ka mask kaya rab ha na ka banta ban pen gem ya ka sne do ka jong phi na ki to ki dead cell ki badon ha ka skin ka jong phi ka exfoliate te ka pen mi ya ki to ki tingit nang tapat ka remove no ya gitu gitan ke badon ha kasni do jong phi te nakata ka daw long shat ban le yakine na do menshua namar ba menshua por pangidang sa po hostel tengi shat le bhai kine ki skin care routine mo gumne te nakata ka daw learn na do gitu ki por te hangne nga padon kam yo new fresh aloe vera gel ubang athung hi te phiru phila ban padon kam yo fresh aloe vera gel namar ba une udon bon bha ki benefit na kabanta ban pan smooth eka sne do ka jongi te na kata ka daw nga ru nga padon kam hangne yo new aloe vera gel te ngala ready ka ne ka mas te mantangan prepare no saya ka ne ka te ka hakapor ba phile manicure and pedicure pi habban pan shit kumne mo pi habban padon kam ya ka ka ba side te nakata ka daw te pe ngan pan iya phi hangne nga padon kam yo neu so gel we nang tapat nga padon kam yo neu rose water ru nang tapat nga pandon kam sayo aloe vera gel te une aloe vera gel u yarabha nakabanta ban pan smooth eka sne do ka jongi nakabanta ban hydrate eka sne do ka jongi te kaneka aloe vera ba nga thung hi ha yeng te phiru phila ban pandon kam yo neu aloe vera te manta ngan use ngan pandon kam daw ne shower gel te phila ban padon kam da no shampoo ru long te nga ad hang ne khandiat ughi te phila ban padon kam da coconut oil ru long te mix no ba ro ikine ki ingredients hang ne pet phila yo I kane ka kachat chonga ya ka before te ngan pan I phi shibet nda ngala deb ban le ya kane ka manicure and pedicure ru te pe la long dry bha kane ka skin ka jonga pe kine ki dead cell ki badon ha ka skin ka jonga te nga kwa ban remove no ba ro kine ki dead cell mo pinsa yo I shibet mi bha te pe kine kane ka de ka skin ka jonga te manta ngan pan khut chwa ya kane ka nail polish da kane ka nail polish remover na color bar te ndang ala depan pan khoj hang ni ngan we kane ka kajat ka jonga hapo jong kane ka nang tapat ngan kumba khatsan lane ar pheu minute phila ban hadu siteng kantaru te manta ngan side no shwada neo so gel te nga pandon kam daw ne food filer une food filer uyarap pan remove ya kane ka dead skin cell mo badon ha kajat chong phi
Te mentang ala deban remove load bar ro ada kene ka food filer te mentangan ot no ya kene kita sim jonga te ngasai le kumne shisin shita yo mo na marba shisin shita yo haban side haban le khuj mo ya kajaru na marba long ka khuj hi bang sum gum to tamba da don tanning gum to don sunburn gum to patte mo ngi haban le no kumne na marba kane kaya rapan remove ta ya kane ki skin tan sun tan gum to te mentang ala deban apply ya kane ka mask ha kejat jonga bad ha kti jonga ru baru dengan side no haden ar per minute te mentang ala deban side te hangne ngan use yo ne body lotion body butter na plum te mentang ala deban apply ya kane ka lotion te phila ban padon kam da glycerin ru ubes ha nang tapat ngan apply sa yaw ne nail polish mo te nga padon kam do ne lavender color long best how nail color te kane kade ka after result the best bha manta nga snail long soft and smooth bha manta te phiru lada phikwa ban le kumne phila ban persyang lada phijo persyang ru sa comment section nang tapat saya thu yanga te hangne pe phila yo I before and kane kade ka after te long soft bha manta ngala deban side ngala deban apply te ngala deb lot ban le ikikam jonga baro manta ngan bam no namar bangala thangan palat nga shed down ne white sauce creamy mushroom pasta te lada pipoi hadu kane ka banta jong kane ka video sa subscribe sa like share pat ya kane ka video jonga nang tapat ngin saya kendu ha kawe ka video bye bye take care.